Ka Sarot Iman ka kynhun ba don hapoh ka shnong Panaliar Jowai, ha ka 2 tarik u Ïaïong 2022 ka la pynlong ïa ka jingai snam sngewbha ha Jowai Blood Bank. Ha kane ka jingïalang lyngkot shuwa ban ai snam ba la pynïaid da u Jait Dao Sumer, u la pynsngew ruh shaphang ka jingïaid lynti ka kynhun Sarot Iman, bad ong ruh ba ha u snem 2021 ha une hi u juh u bnai ka seng ka la wan ban ai snam sngewbha. Ka Dr. Patricia Shylla, Medical Officer, Jowai Blood Bank, haba ai jingkren ka ïaroh ïa ka Sarot Iman ba wat la ki don katto katne ngut ruh, hynrei ki kam jong ka pat ki long kiba khraw namar ba ka snam ka dei kaba kordor tam ha ka jingim briew. Shuh shuh ka la kyntu ruh ban bud ïa ka nuksa jong ka Sarot Iman kaba long ruh kum ka voluntary blood donors, namar ka lah ban pyllait im ïa shibun ki briew ba donkam snam. Ha kajuh ka por ka la shim ruh ïa ka lad ban pynshai shaphang ka jingpang HIV AIDS. Bad sngewbha kumne ka la pynlong ïa phi ba ka voluntary blood donation, ki voluntary blood donors ha ka shnong, ha ka ki thaiñ Jaiñtia jong i, da kum ki snem shi snem. Bad katne kumba da man katne ka voluntary blood donation i da kum ka compare ka wa 25%, kumba ka da kum siat ka compare ki snem jong ka chong cha. Ka blood bank da dap katto, so dap ka long 7 snem. Bad ha kine ki snem da ïohi ka voluntary blood donation na ki por ki por. Bad ka aim ka yong i ka wow pynbun shuh shuh ïa ka voluntary blood donation. Bad sngewbha dei ka voluntary blood donation da ïohi da ïoh jingmyntoi ki tu ki bru, ki tu ki nongpang, ki wan thaw ki jngai, ki wan em ïoh ïoh sem, ki wan dei snam ki na ïoh sem. Bad dei ba em ka voluntary blood donors kian, ki ïoh pyllait ïa ki bru ki wan ïoh replace snam ki. Em ki tu ki bru ki wan shnong ki jngai, ki wan kynthai. Nei te ne plus te em ki bru ki wa em ki case ki wa em kam ki bun minit. Kam ki wa dep de em ki case accident ki wa em kam ki tu kam minit, no? Te sngewbha kumne skhet i wa te wi ki noh sngewbha ki skhet. Wa da ïohi u ïarap kam ki bru, wow pynbiang i snam hei por. Bad kamjooh leh, u da ïohi i wa u ïarap ïa ki wa em kam u place haduh ka unit. Ïa ha u place khian ka unit, na ka wi ka ïong. Ymtoh wa jem toh ki. Bad u ïohi u ïarap ïa ki u pyllait ïa kata ka, na ka thaiñ ïa ki duh su da ki, duh su unit. Toh dei wa em kam ki voluntary blood donors ki wa noh sngewbha ïa snam ïa ki, ne por sngewbha. Kata blood donation toh ka kam ka wa ong toh ka wa em burom tam, ba sngewthuh ïa ki bru ka leh, ki kam ïa em burom toh ki bru ka em burom. Sa toh skhet ïa ki ka jingïarap ka wa khlem duh ka wa ka khlieh duh.